sim kabasngu kya bat kabasngurem haru kata-kata hadin banglayui hakilap patai kubor kabala saflen baga jyllei Meghalaya shen kan saklalong kajaka kapapawnam hakikam Khalai ha kabakani ka Sorkar jyllei kal penkre ban penlong ya ka jyllei Meghalaya ka jyllei kapapawnam hakikam Khalai akwa ban penpau ya kani ka jing snow diao bat ka jing bam snow hun min sim ya kani ka sinjam ka ba ka Sorkar kala shim bat nge kani kamong tang ka jing snow ko jong shimet henry ka jing snow hikum ka jet andriu kon khasi khara ubrang tip ya ka buram ka ijat jom ka jet andriu nyemla ban mutur ka Sorkar jyllei kan bu ya ka thong ban penlong ya ka ni ka jyllei ka jing ka ba pawnam hakari India ba kleng ka perthe hakikam Khalai ngitip kom ka jet andriu khasi ba ka kam Khalai kadai ke kam ka basniu ka bonra shibun ki ai ke bam songtaman ka jing jot haki longing ki longsam bat ka ba pankla doku iki ba bon ki longing ki longsam ki ba bon ki nong shong shnong haka jyllei Meghalaya kimshin ya ka kam Khalai tangkum ka kam sniu niki shimru bakalo ka pop yengi kom ka chat namar kata kani ka sinjam jong ka Sorkar kabala penlong ai da ka pin yap no ya ka Meghalaya Prevention of Gambling Act 1970 ban pinmi bujli da ka Meghalaya Regulation of Gaming Ordinance 2021 ka long ka ka bangimla ban priang kum ka chat ban rio kan monra tang ye ka jing jot yengi kum ka chat ban rio bat kanumla ban monra ru ye ki jimbha kum ba kita genong sinshar ka jing ki community bakat penroi bakan thau kilat kilinti ki kam ki jam ringi tip bak ki jings ni wi kenumla banai ya ka jimbha nam ta ka jing ko ka chan kai ka ba kam snow si kalong bangi tip shai kum ka ta ka jat ru tip play ka bangi shenya how play try kamera nong bu nong tha bon kur khu ki kam ki ti ki jing batang ya ki ki ba hok ki ba ngin le kum ka chat ru kanum don pat da ka wi ka linti ka ban kentiu ya ka ri ba ka chat ru de ki kam sniu ka jingshim jong ka Sorkar ya ka rai ban penlong an ki kam Khalai ka pen ishai ru hangi kum ka chat ru ka kado shai ba ka ni ka Sorkar kanum salaya ban shim da ki wei pat ki sinjam ki ba kam sniu haka kerteng jong ka jing mentoy nagamta ka chat rio reikai ka ba ngi kwa ban crensha kalong ba omlei tang ba ka don ka jing ma ka jing sniu ka ba up ka jing jot ya ka chat rio reikani ka jing le jigi ki nong sinsha ka jing kanwan ra ya ka jingma ka ba kraw ya ka chat rio namar baki ka jingle ka jingki kalong ko baki pankwa yo blay o bangi shakri
ba te kata ka jing bitar ka jing hangi kom ka jat riu kalong ka badon kam namar kata yangi kom ka jat riu bagi nyeng persya ban pen pau persya ya kan ka jingle jong ka sorkar bagi num sya ya ka sorkar bakan wanra yaki kam yaki linti ki basniu bat ban ainam ban aidao bakani kan penmentoy yangi upat ba ka sorkar ka dei ban shim ki sinjam kumnu ban kintiu ya ka yo ka kot jong ki pat ba daga baka penklan ya ka rep karyang ka kam jo kai perthei ka khai ka pateng bat ban hikai ki priu ki jing bagin long ki batrei shito omdei ban wanra dakini ki lat ki linti ki banong pemban ka jing tim ya ka chat riu dei namar kata kata ngam sola ban shukun ban shusngam ya kai ka baga sorkar kale namar ngadon ka jing so sheti yo bagani ka long pemban ka jing pan kwa ka jing yo blei bon bitari ko ka chat riu balado blei ubangi shakri dan ka leng ka jungi ka jing persang ka jingi ban kentiu ya kari kan long lenai da ka lenti ka ba pen susi ya blei kum ga jat riu tu play ba kum kata ka jela ka ba bun kipat rumit kristan ngange ngin menjur ya kan ka sinjam ka ba ka sorkar la shin bat ni da penrem jur ya ka jingle jong kinong mikmat ki jingi ba kan ka sorkar ka jingi kum ga jat riu ngin pai shu blei yin penrit jale dia kumat jing blei yin pamat no blei bat yin panru no blei pun ai ke kata ka jing snothu agini ki ning sinsha ka jing ba yin snothu ba kan ka jingle ka juki kalong ka jingle ka bang persha ka man ka jing blei bat bakin penbe bat bakin sange ya ka kum gini ki sinja khnang ba ka jingtim ka no mani ko pa jai